Nengkong ngawan ban ai kublei pi baro ki briu ke jong blei ha ke keteng ke jong jisu nong penim bat kani ka long ka pore ka bangin sya skor ya ke ai ka ba ublei udon ya ka ban keren ha pedeng jongi nga duai ba ublei un kurku ya kani ka kubor bat baro pi ke bala ban yo snow nga ai kerteng ya kani ka kubor u Israel ubaken jaman sim u Israel ubaken jaman sim nado ka jingkhat ublei yau Abraham uda kular ban penlong na kata ka jaj ben riu ka bakraw bat baki jaj ben riu baro ha ka perthei kinlong ki balak kerku da ni syam ha ki kitab Genesis kalenong ka bakhat ar ublei ukular yau Abraham ba unda kerku bat penroi ya usumbai jong kat ki klur beneng bat kum usiap ubaharut jong kedureo bat hau sumbai jong an kerku ke perthei kata kadai ke kular ke jong ublei nisham bakalong ke basisha balingba Abraham Isaac bat Jacob ki khun jong lami kata ka jaj ben riu Israel kaba ublei ulo tumu na bom jukut habang ipule ke testament ke barim hangi kami ke jingkeli ke bakraw balai ublei ujid ya kani ke jaj ben riu bat ka ai ke jing tumu ke jong ujid ban penlong ya ka ba kan shim ya ka kam lendo ni ban syakri ya ke jaj ben riu haka perthei bau Israel unne cika perthei ba unne eka kam lengdo ko mangipuli ke testament ke barim ublei utmu bana Israel kan tuut ke jing pensle kan tuut ke khubor ke babha kan tuut ke jing pelat no ya kibriu ki balak khum late de kibor jung ubaman ba ke ai baro ka bakan jaman sim kan tuut no na Jerusalem bat bakani ke jaj ben riu Israel kan yo ban lelot ya ka kam lendo lani ka kam syakri syakibriu baro situlup jong ke perthei kata ka de ke jing tumu kata ka de ke jing sliang ba ke jing angnut jong ublei nadu ka ba meningkong ngan suong lengkot hangni babaro kabaken jaman sim baro kabaken jaman sim kan long na Israel na Palestine ngipuli kalong kata ka jaj ben riu balapen kerpang da ublei bahkan ya lap ya ke gospel ya ke perthai baro bahkan ai ya ke khubor ke babha ha ka benta ke baar ngan pen pi bakumnu ujiu laniu Israel kim itu ya kata ka jengkhot ka jong ublei kile bom sunyo kile ko mom itu ni kim tre ban piang ya kata ka jeng bobet ka jong ublei baula ayu khun jong Yesus Kristus ban yap ya pli naga benta ki briu baro khot naga benta ka pop jong ki ben riu baro ni syam ba ki ju kentaj mador ya ka jing ai ga ba phala ka jong ublei kila kentaj penban ya ukhun kila saknar pna khaddu penban yu kila saknar pna yu kila perta saknar pna kimtip bakade ka jing ai ka jong ublei ya ukhun jong ba marwei ban long ka jing kenya baki Israel kinyo ban lek ban yalap keleng jong ka perthei day na makataw yo anes utho haga gospel yo anes kelenong ka beningkong ka khot ka bakhat wei ulalong haga ni ka perthei bat ka perthei lani ka Israel kam shim la itu yu ulawan syaki ai laki jong kamot ki jiu bat kita ki badai laki jong kim shim la pediang yu kila kentaj mardor kim kwa ban sung thu kim kwa ban itu kim kwa ban pech kim kwa ban tip ki kam jong yalap jongu namar kiong unile udai tang ukhun jong misteri hakat khot ka bakhat ar gadi ka good news
Ngisyam penban, ya Israel bakan jamin siem. Kamut mangabat mafi ki gentle. Yo ay mangi pediang ay yo ka jing ay jung ublay. Ngiyo ay mangi kat kum ko Bible ngilom ki Israel ki bakan jamin siem. Ki Israel ki bakan jamin siem. Ban siem ya ki kam leng do. Kabangin sipet kam chedin. Yohanes uang ba uni uktien kamut uji sukris. Ulawan syala kijong kijiu. Bat kita kibadai laki jong kim tre ban pediang yu. Apostol Yohanes umut kumno da ba ong kumta. Umut ba uktien lane uni ublay. Ukabamot ujisu ulawan siya kapartay. Uklamwan harong uang way commentator. Uklamwan na Greece. Uklamwan si Egypt. Lani uklamlet sa kita ki Eastern Empires. Uwan sa Palestine. Ka Palestine kadai kerpang kari jong ublay. Bat bakijiu kilong kita ki bakerpang jong ublay. Ka Palestine kalong ka bakerpang jong ublay, kari ka jong ublay. Bat kaniki kijiu kilong kita ki bakerpang jong ublay. Laju khot ya ka Palestine kari ka bakhut. Lani kata ka Holy Land. Lani the Lord's Land. Kat kum ki prophet Sekaria, Maccabees, nang ta Hosea, Jeremiah, kitab Psalm kitu ingi. Ublay Ukraine ka kum kari jong uhi. Ukraine ka kum la ka jong kari. Ka nation jong kijung ipet. Laju khat ya ka kata God's peculiar treasure. Ka jingkin show badai la ka jong. Ngahi nalor kibriu baro. Ka jingkin show jonga ong ublay. Ka jaj bin riu Israel kalong kata ka jingkin show bakerpang jong ublay. Ka jongahi ong ublay. Ngisham shushu la khat yaki. Kata ka God's peculiar people. Upai lang badai la ujong. Upai lang uba kentang badai la ujong. Bat laju khot ya ka benta jong utrai the Lord's portion kat kum kitab Deuteronomy. William Barclay way na ki commentator ki bakraw jong ka New Testament. Ubu ya gini ki kentin uang ba uji sukres ulawan syakari kabalong kerpang kari ublay bat kibriu kiba kerpang sikat day kijongu uladay sisya ongu Barclay namar kata baunwan syakari kaban khot subhayu bat kikti kibapli kibakner kumni kajingkang kaladai banlong kabahe kabayar banpli yu kum uta ubawan halaka jong kayeng kum usim ubawan selagi jong kibriu handrai kabasusi habang ipet akisaw gospel ngisyam bakijiu kilak kentaj kitu kibang hosana kiong penban sa'nar pena lapdiang yu da kajing isi balay nginget yu ni ukun jung misteri bat da kata kepada nyau buram lani dangu usim kipdiang da kajing isi kiwat tangkum no ban penyap no yu kadu katwai kawan kat tragedi kamut kajing susi kebasyerta sendon. Jong gini kijat bendiu jiu. Ya kabala penkre da ublay ya kini kekam. Bat kila kentaj mardor ya kini kekam. Ngila abanong ke Great Commission. Ngila abanong kabakerpang tam. Ke Great Commission. Kilet siya percaya lap ke gospel. Kilet bomsudnyo. Bat ki kentaj mardor. Bat ki babe
Kejing babi kalong ka bakraw. Tam lilay. Dalasyong utaw henriu hakat temple. Kinangmut ba uday umesaya. Penban uday ukris lemler. Bat unpak mani belay yaki. Bat kat kum ke testament ke barim kinum le kum ta. Bat kin sababi kin sayam wow ngila kentaj. Ya kakam lendo ngila kentaj yau jisu pada Nazaret. Ngila sanar pna. Ngila wat ngila priang yu da kejeng isi, da kejeng ijli, da kejeng iskon. Ban yo tangkum no ban peniap no ayu new prophet. Memem day umesaya. Memem day umesaya. Haduk mentah ki jiu kidang ap umesaya. Benta ko ki bae ki jong ublay. Yo ki benriu baro nado ke history. Ki benriu baro nado ke history ban nado ke por jong ki apostol. Yo kito baro ki bapdiang ya kat senam jong ujisu. Dak jinget. Ki pdiang yu jisu kilong ki khon jong ublay. Ki yo maki ki kalalong kita ki Israel ki baken jaman siem. Now menta ki ong ngiyo mangi. Ngiyo magi ki banget ki gentle. Yakani ka Great Commission. Sengap ki kentinu apostol Paul haka citi kinong Galatia lai kalenong. Wang namar kata to pintip bakita ki ba nagajengej. Kamut mangabat mapi ki ba nagajengej ki banget au Jesus Christ. Kita ken kilong ki khun u Abraham. Hallelujah. Ngilong ki khun jong u Abraham. Bat ka jingtho. Habakli lupa. Ba ublay un penkesan ni ki gentle da ka jenget. Ngaban mapi ki gentle la penkesan ni ki jenget. Kala ya tu lupa ya ke gospel how Abraham kada ong hame an kerku ya ke jait ben riu baro. Kumtati la kerku ya kita kibana ka jenget. Lembar wa Abraham u banget. Lakar ku ingi ki bangai ki bapdiang ke gospel. Katugat khot ka baar kunda ki itu. Lala pilong ki jong ukres. Lala ngilong ki jong Jesus Christ ngibut yu ngi siap ting yu bat ngile kamon jong u. Kumtate pilong usumba yu Abraham. Kinong yo patengken kat bakum ke jengkular. Ngidei usumbai jong u Abraham. Ya nesul nong penengkong dekat ke bakat ar. Henrekat kita ke bala pediang yu. Hak itu ulai ke bor. Banlong ki khun jung ublay. Kita ki banget ha ka kerteng jung u. Kat kita ke bala pediang yu. Ki bala yo ya ke jing karsin. Ki bala yo ya ke jing map jung ki pop. Hak dekat ke bakat lai ke ong. Kapenkut ki bala kha om nakasnam lemni nakamon kado lemni nakamon ubriu henry na ublay lakha daka regeneration daka transformation daka jing pentamai umen sim khoi lapen khoi dengi lama biangi ngi kalalong ki khon ki jung ublay ngi kalalong ki Israel ki baken jaman sim dai nama kata kada ujisu hidal de wong lada ubriu yo ay kajing karsin lemda kapat yu la bani watang ke hima ke jublay bela kapat na usumba yu basep andre ubom sep jong tin ke jublay ke ba imbat ke ba yaisa yos ngau ngi ki jantel ngi yos ngau ya ka khubor baba ngi yos ngau ke kertang ke jong jisu nginget ngi pediang yu sumbai ke tin jublay wan jisu ke donut jonga maaf yanga isnay yanga pipdiang da kejinget piwan juga ding penakal beri da kejinget ujisu udon hadan ban yarap yupi ukloi ban penkalai kejing im jonga bat jongpi ni kalalong ki Israel ki bakan jamin sim naka benta jonga bat jongpi ki bayalap ikaktien ki jong ublay ko balato do apostol Paul ka siti sikinong Rom si pau kalenong ya uni u Israel bakan jamin sim bangi ki Israel ki bakan jamin sim ngidai banduai naka benta ki Israel balai banduai ki Israel ka Bible ki itu ingi
Baka jing sliang bat ka jing duway Apostol Paul siya ublay nakabenta ki Israel kalong bakin yo ka jing penim. My heart's desire and prayer to God for Israel is to be saved. Kidan ka zil, kidan kata ka jing Shithem nakabenta ublay kat bakum ka jing tip, not according to knowledge. Kipen skam ban ya ka hok la jong. But ki klem submit yala de haka plan ka jong ublay. Lani haka hok ka jong ublay. Kila fail. Ki penyang la ka hok la jong. Ki sngo kumba ka to ka testament ka barim. Kan yarap iki ki jing thok jong Moses ki yarap iki ka kumbala ong haka hukum. Handray ki penkesan penban ya ka hok la jong. But kimtre ban pediang ka gospel ki kentat yu khun jong ublay. Kata ka jing sliang ba ka jing dumay jonga nakabenta ki Israel ba kilong ka kinyo ay ka jing penim. Ngangit skambun ki Israel kilayo ay ka jing penim. Ki pediang yu Jisu da ka jingay. Ka Bible ko ang hangnay sinong Rome. Idon ka jing Shithem nakabenta ublay. Handray kat bakum ka jing tip. Bon ki ba Shithem nakabenta ublay. Handray kat bakum ka jing tip. Ila feel no yo blay. Ka tragedy ka bakraw haka jing im jong ki. Yo ay mangi kiba pediang ya ka hok ka jong blay. Lengbao Jesus Christ. Yo ay mangi kiba pediang ya ka hok ka jong ublay. Lengbao Jesus Christ. Kabaning kong ngipet tungin sngap ka ay ba ublay uong ki Israel. Kitab Exodus lunong bakat kendai gedkot ke banriu ningkong ublay uong penlong hanga ko Israel kahima lingdo bat ka jait benriu bakentang penlong hanga ka jait benriu ko balajit ka jait benriu ko bakhuan penlong hanga kahima lingdo ki klamyo ya kani ki klam shim ya kani kadai ka por ka ba ublay ukran ya ki kabaan ngipet akan New Testament ublay ukhat yang pada ke Israel ki bakenjamin sim kata ka chosen generation a royal priesthood ublay ukhat yang ka kenja balajit ka jinglong lengdo bakenjas im kata ka holy nation ubriu lani upai lang lau jong sngap katno kolong ko bokodor banlong ki ambassador jong ublay kinongkit tinsim jong ublay way pakaway baro akan New Testament way pakaway baro ki gentle ki bawan ban nget ban pediang yu Jesus Christ ban buat yu Jesus ki kelalong hang ni ublay ukhot yang i kata ka chosen generation ka generation ka balajit kata ka jinglong lengdo baken jasim ngilong lengdo baken jasim beneng Hebrew ki badai la ujong hi. Hagad khot ka bashipo, who in time past were not a people, but are now the people of God. Mensuap himlong kita Hebrew. Himlong kita upai lang jong ublay. Handray menta hilong Hebrew la nagipai lang jong ublay. Ngilong ka balang. Ngilong ka met ka jong ukris. Lathit dengi dekador kasnam. At lingba u Jesus Christ. Ngilong kata kahima lang do. But u Israel ubakan jaman siyem. Ngilong ka jait benriyo kabakentang. Kabalajit jong ublay kahima lang do. U Israel ubakan jaman siyem. Tungin siyem kiyay gani bayo ngirong ibabe kala. Hakatakat ngi ublay ula aya nga. Ula khot nga kata kakenjaban riyo balajit. Ka royal priesthood. Kajinglong lingdo baken jasim ngalong mga kahima lingdo kajait benriu bakentang sngap kando kajing sngo koridor kajing sngo he mensim bapleng ngade kahima lingdo nganlay ban syakri kibriu nakabentaw sim kisim bad utray jong kitray ngilong ki Israel ki baken jaman sim one show Jesus Christ pediang yu mat yu ya badu wat ya syu baga pertai benrit yalade ongan ya bat ki hukum ki jong mi ku trai
Ngan le ia kamon jome komu Israel ubakan jaman sim balakar kui nga lengba u Abraham ngidei ki sembai jong u Abraham ubleun kurku tong doi kenrat ba it nga ai ngo yame namar kani ka khubor ka jongme melajit yangi ngilong ki bakentang ki jongme melajit yangi sikani ka hima lengdo ka baken jas im ngilong ki khun jongme us im kis im bat utrai ki trai ngai ngo yame trai ya ka jingyap ka jongme ka jingmi pat ka jongme bat habangi pediang yo ai ka hak ka jong blai trai nga ai ngo yame tukur kui ki briu ki jongme ko kenrat hakakateng jong Jisu amen.